Shnong sora bat ki saudong jongka kila sedang banyo jingmentoi nakakam jongok kai perthei Henry kani kampat slam bat kampat long hadu kata-kata. Ha ka jing shisha ka sora kala dei ka jaka ka babananam baro si perthei na ka jing jur slap tam bat ka jing don ki jing bu ka mariang bapher nadu ki kshat ki wa ki riat bat ka mariang. Ha ka jing akran bat us im ka hima upa im Freemans im. Ule thu baka kam jongok kai ha sora kadang chu sedang kiu hakini sansnam AA ha ka baki beriu kila sedang ban pai khmat syakani ka kam. Da ka ba plia ki yeng basa ki dukan bat mi thamai ki babun ki jaka jongok kai. Upa iem uloong balada ka sorkar ka shimkhia ban kentiu ka kam jongok kai perthei kala ban kershan ban yarap ki nongshong shnong kam tam hadin baka karkhana shnado bilat ka maumlu chara semen limited kala don ha ka temir ban khangno uloong baka jingtran ka karkhana MCCL kala bu jing yaki pajba ka sora namar baka de kum ka pliang ja. Dubuan terusim diberi oleh kam in namanya seorang mo labun ke homestay labun ke hotel di kinong di jendit nong di kutiar kila kam in tam lebar dan kini terus spot kumka no kalikai kumka arwah setai buat kiwi deh babun terusim seni mengelah bandir dan lawan nata bas kini ki homestay babun ne put senang ni senang mentadang kejing kio keterusan mentadang hapok sang senang palat ada terusan ka prikam sia menajing toy ipai ba kan katai kala ban ki emnya wala ladu ang kanaya kan em sel mak balong mata ibru kelakam dot kam kot na dubuan terusan kan ya